जान से मारोगे? उससे भी बुरा। मैं तेरा रूप देखने आया हूँ। भगवान ने भी तुम्हें इतना सुंदर नहीं बनाया, मैंने तुम्हें सुंदर बनाया। तुमने किया है क्या? ये क्या किया तुमने? उसे क्या है? क्या क्या करना चाहते? Kublai pi polok boro sachi sen biang ngapriang sophai pi sha kane ka YouTube channel chonga ha kane ka video matak sngi ngan batalang kod ya kane ka film ai ka film bala ak da Vikram kum u Lingisan bat ka Amy Jackson kum ka dia ya kane ka film la pelat iba ha ka kasau tarik Januari chong usnam arhajar khatsan ha kane ka story phin yu i ya u Lingisan ba lo yo ya ka chingpang virus naka e ka daw bat chia ayu pat haden bat haswa man stang ya ka ne ka video nga kat pat red ya phi ba phin share like bat subscribe ya ka ne ka channel jonga bat nyon ru ya ka bell icon khnang ba phin yo ya ka notification man banga upload ya ka video hapo YouTube Tungin ya stang no, hapa stang ke story, lapan iya u Lingisan, ubadai u bodybuilder, ubasyong basa hakan nong ba Chennai, bad ubadan ru kathong menlong u Master India. Hakan ne kacing ya pen idok sa hakan ne kasngi, u Lingisan, ula yora iya kanam kum u Master Tamil Nadu, hakaba la pelong yu ban yok rung direct syaka Master India. U Lingisan udon ru kacing itnat samla ya ka dia kabadai ka nong lam khmat ha ka supermodel bat kabadai ru ka nong ak advertisement ka ba pau nam ha ha ka wei ka sngi ka dia kala sha blacklist no baro ka contract chongka kum ka nong ak advertisement blak cancel no da ujon ubadai ustar ba ya ak advertisement lang bat ka ha ka ba ujon ula ak bat ka wei pat ka kan thei Hadian bakadia kala kentaj ya kacing le chong u ya ka namar ba kadia kam imon ya u kadia ba pli kala songsi bha bat kala do jingkermen kumta ban safe namata ka kam chongka kadia kala rai ban bujli no da u Lingisan haka chaka chong ujon haka ba kala ikan do teng ya u Lingisan menshwa kumta kadia kala lej ya kendo ya u Lingisan haka ba kala ong ya u ba un salong ustar chongka haka advertisement ka chongka ka bansawan bat ka bansalong ru haka ri China kumta da ka jingkar pat palat ka chongka u Lingisan ru kwa ban pensusi ya ka ula mencur bat ula tre ya ka ne ka jingkhot chongka kumta ya u Lingisan la pha ban stylish no haka ne ka breu ka bakarteng ka Usma Jasmine kabadai ka nong make up ya ka dia kumta ka shooting kelas tang hanrei ha ka ban kong ka shooting kam dayaj bha namar ba u Lingisan usngol arany ya ka dia ban kedup ya ka kumta une u director chongka ula ai chumut ya ka dia ba kadai ban le menle kum ka bale e ya u Lingisan khnang ba un le bha ha ka ne ka shoot kumta hagane ka shoot u Lingisan ula le bha bat la pelong ya u director bun kemen u Lingisan ula kemen bha namar ba ula shem ya kadia kum ka be chung u hanrei pheuse hapdeng kane ka ching e bat ka ching shania chung u ya ka penban kadia kala apply ya ka ching sha ba ka shu le mele e ya u tang na ka daw bla penbor palat u director chongka khnang banjaj bha ka shooting haba u Lingisan ula yo sngo ya kane ula sngo si bat ula mong ka donut namar ba ula mut ba ka e chi sha ya u hanrei ka dei pemban
tang kacing penongkam congka ya u ha kakam ka congka bakan ya chakman kumta suki kapor ka anang ya bat la pelong ya kadia bakal syok cing cisha ya u linggisan bat la pelong ru ya kacing yak tek ten bakin ya thokno ha gane kacing ya lenti cong u linggisan kum u bodybuilder shadow u top model u linggisan ula long ubreu uba reus pa bha bat uba pau nam bha Henry ha gane kacing ya lenti cong u ha gane kakam u linggisan udon sibon kinang syun kiba bisni ya u kontup ya u jon uba nangkong ha ga ba kakam modeling cong u kala chot no leng ba kacing won mi no u linggisan uba pau nam bha bat la pelong ya u jon boun pau no tang haki advertisement ki berit baria lane haki lokal advertisement tang ban im chakpo bat la pelong ya u ban bitar ya u linggisan kabar kadai ka Osma Jasmine ha ka ba ka syok cingej bah ya u linggisan bat ka bala pen pau ya ka cingsngau jongka ha u hanrei u linggisan pat ulakan taj ya ka kumta ka dom ha ya u ubalai pat Day Utrai Advertisement Company u Indra Kumar ha ka ba ka company chung u kala do no leng ba ka chicken taj no u linggisan ban ak advertisement ya ka soft drink jongki nakadau ba ola yo jingtip ba ka don ya ka dawai pesticides lane ka dawai penyap kenyang ha ka soft drink jongki bat ka company chung u kala hair leng ba ka chicken taj jong u linggisan bat la pelong ya u ban bitar bat uba saupan Day u Ravi uba day u bodybuilder ha ka ba ula shim bentalang namata menlong u Master Tamil Nadu hanrei ula syarem na ha u linggisan kumta ula bisni bha ya u kine sangut kibreu kibadei ki nong shuon chong u linggisan kila ya sobut paramaki ban ya shim kput ya u linggisan bat kila penchat ru ya kanam bat ya ka kam modeling chong u linggisan kumta arsngi haswa ban poi kicing ya tho chong u linggisan bat kadia u linggisan suki ula stang ban syam ya usnyo chung u ba ula hap no bat kumcu ka bnet chung uru ka wei kala hap no bat ka sne do ru kala kumta wudbun u linggisan ula lej wat jemut na uperlok chung u Vasu Devan ubadai u doktor bat ubadai ru unong sumar ya ka longyeng chongka dia Vasu Devan ul ong ya u linggisan ba ula yo ya ka chat cingsitam ka ba khamnyar ban shem bat ru ula yo ru ya ka chat cingpang ka ba bomla shu ban sumar hadu bala pelong yo ban ring temen kat nang mi kisngi kumta suki kecing cingman ka met ka phat chong u linggisan kala nang sneu kumcu ha ka dur khmat chong uru kala sneu dur lut bat ula kala long ru u hunchback lane uba at podung kamen kumta lengba kane ka chat ching sitom ba ula yo u linggisan ha ka jing kulat ula rai ban cha no naki khmat pejba baru ula rai ban cha no na ka ching im chong ka dia klem dai thuk ai ya ka da ka ba usu thok no ba ula yap ha ka ching accident ka kali ching u lengba ka ching bo da u wei pat u breu u bal ayap lepa hanrei dei tang u babu u perlok chung u bat u Vasu Devan kibatip ya u ba udang im kadia kala ayam pai denut haba kala tip ya kane kacing cia haden kane ulinggisan ulaong ya u Vasu Devan buun ya thono bat kadia kumba mu usngu tho bha ya kacing long chong kadia nadu menswa hadu menta kumta u Vasu Devan ru ula mencur bat ya kane kasngi cingpen ya tho ru kila ya penskem te hagane kapor haswa ban poi ka cing ya tho kadia bat u Vasu Devan u wei pat u doktor u bakarteng u thiru ven kadam ula pen pau ha u linggisan ba kacing batai chong u Vasu Devan kamdei ka ba shisha hanrei kacing shisha kadei ba ula yo ya kacing pang
H4N2 influenza bat la pelong da u I virus hakaba la sapriang da kaba shu injection namar ba ula yo tes ya kasnam chu u manshua kumta ulingkesan ula shem bat ula lap hakaba ujon ka Usma u Indra Kumar u Ravi bat uba khamshirkhei bha udei u Vasudevan ya uba chu shania bat uba chu ej perlok bha barok shikatu ba ula don ketilang ban ai inject virus hakamet jong ulingkesan ula songlongo bha haba ula tip ba Vasudevan ru peleng udon kachingmut ban persnel ya kalawei jong u Vasudevan ula itho ha u ba ula don kaching itnat bat kaching mut sneu ya kadiya nadu ba kadang khana bat la penbitar ya u haden ba kadiya kla chet ya ulingkesan kum ubi jongka te kumta la pelong ya u Vasudevan ban join lang bat ki nangsuan jong ulingkesan ban ya plan ban chu ai inject virus no ya ulingkesan khnang bun her no kanam jong u agane kapor kla shoru ya ulingkesan bat kla kte ya kikti jong u Henry haden ulingkesan pat ula yolat ban phettu no nagane kachaka kumta da kaching bitar ya kaching shet kala jong u ulingkesan ula ra borno ya ka dia hagane kasngi ya tho jongka bat u Vasudevan bat ula bo bha ya ka hakawei ka yeng bla rim bha da ka ba shukte ya ka khnang ba kam lai shu ban phet nagane kachaka bat ukhlem da ya tho ya kadiya ya kaching sha ba mu udei ulingkesan kumta katba udang bo ya kadiya hakane kachaka ulingkesan rengkat kaching rap lang ubabu porlok basisha chung ula rai ban sim kput lang ya kitu kiba pensneu dur ya u da kaba ki hap ban ngat hakaching sitom kaba kham sherkhei shishu ban ya u klemda pinyap yaki kumta ula kput nongkong ya u Ravi hakaba ula sitom churbha lengba kaching thang ulingkesan ya u tangba haswa ba unyam ulingkesan ula plip no ya gane kading khnang ba un im chenchar nangta ula pangkhre saya ka jingta body lotion namata ka Usma kumba ka chule manla kasngi da ka ba ulet buchli no haka chaka bo jingta khmat jongka khnang bakan kelan borok simet ya gane ka dawai penmi snyo kumba ka chule manla kasngi shu ula pangkhre saya u Indra Kumar lengba ka chingthe da ka sini halor ka met chung u bat ula pelaj artat da ki ngap khnang bakin kicit ya ka met chung u baro ka wei nangta ula pa saya ujon ban ya sho halor ka train ba yaj artan bat la plong ya ujon bun syabat light electric hakaba khadu ula ya kput saya u Vasudevan lengba kaching yo buchli no yaki dawai chung u na wei unong ra dawai chung u man ai injection hakamet la chong namar kaching sha dach ha ukseu chung ulingkesan Henry ukhlem tipat ba kadai penban kadawai virus bala buchli da ulingkesan kumta la pelong yakamet chung u barok kawei bagan sep kan at lengba kaching inject chung u bon sen yakane kadawai te haden ba ula pendablut yaka kput chung u baro ulingkesan ula penpau haka diya yak chung chia baro kumta ula mut ban lej bono yaka diya shalayeng chongka Henry makapat kabla tip yakine chung chia baro kamtre lej shu namar ba kadang don kaching e yau wala ula kaladurru kumta kadiya da kaching e yau kala yalam no yau lingkesan haka wei ka chaka ka ba itnat bha kabadap tang daki sentiu sudah kumba ulingkesan ula kwa banthet yakum kane kachaka mansua kumta ula kemen bha
haba ula iyo ya kacing im kebakemen sashi sin biang haden gane uling kesen da kacing yarap lang ka dia ula ai sumar yelade da ka ba penukam ru da ki dawai kenbat ayurveda bat da ka ba le exercise man la kasngi bat ru da ba pengkhoi no ya ki snam virus baro ki badon hakamet chengu bat bu no da ka wei pat kasnam ka ba khoi hadu ba suki ula long biang kumba ucu long manswa da ka dur bhabreu kane ka story klap poino shaka bakun ladapi sutanat ya kane ka chingya tho khana chunga sungha sa share like comment ba subscribe ya kane ka channel chunga khlang ba ngan sapami shosho ya kum kine ka chat film love story khublei shibon